พี่บรอใส่สินปัดพี่กิบาจุกระชานพายกันนี่ก็สนุกจังอ่ะบาดยังดอตรองบาดกิบาจุปเปอร์ชาพายกันนี่ก็สนุกจังอ่ะบาดยังดอตรองมันtak kami ka jeng pulih ka di na ka kitab jeng start hi na kalau nong ban nyau ti shua bangan pulih mo na kitab jeng start na kalau nong ban nyau ti kadon ru ka jeng batai kenjat mo na ka kitab jeng start na kalau nong ban nyau namar babon hi kibriu jungi bat ka jemut berkat jungki namar ba berkat bat ki bon ki ba syailam baklamo namar ba tang haba ki pe video jongaru babon hi kena syailam baklapat ha kita ki wei pat ki brio ki ba don ka jengmut ka balong arsap tap mo handai kam don ka jeng pher ka jeng song pher ti mene man sngi mo ngasu kwa bani tu ipi kat bangadang syong dang trei kawan ka jengmut jeng perkat jonga bat ha kamen sim jonga dia marsnyawan ngatho no ngong yo bang aklet sto ngatho no tengah pelat chua tengah Facebook balai ba kajuan borobor mo ngajukan mau ngaju perkan ba don teng hadin ngakwa ban kan mau biang yaitu itu ijing perkat bawan ha ka jingmut jing perkat jonga ha kamen sim ka jonga mo Henry ledangam tho ngaklet no dia meneru kawan hi liak kawan marsiawan ka ong kumi ba kai ka banga tho Facebook mo long ka ong kumi ken ba kamdon jingmut ka jing sngo hong haba kamdon pat ka jing le hok namar bale teng lada ki brio ki kran ye nga ada ki ong be jongam jur sngo era tidan kidan ki boni tho enga ki ong na ong nei kran be ya na yo prolog nomor kidon ke bayi kendo yang amo ki ai ku blek ti ni oh pide badang todong oh okay ai ku blek ki kemen ti ngaru nga kemen nga po sam reki mo ti handre ki ong badon ki brio ki bo ong ba me yang dai tu khana ong to prolog ong ngai tu khana ik prolog ki ong me nget se tu ubi sto te nga ong kan per ayu namar ngate yala dia kat nang imah perthai ngamjuk sngo start ngamjuk sngo hok sto tak kat banganang ima perthai ngamjuk sngo start ngamjuk sngo hok handai ya ka ek bangang di pan i ya ka ek bangang di ban kran namar ngatiem yo ba ngaru ngat lang hakaju ko cingriam jong kita kinong selas niu kinong ya selas liu mo kinong ya selas niu kan top kita ki badon kunhon ken handrai haka jing perkat ba jing soto jonga lada pinget tang yo blai nei halaka mansiem jong pi halaka jinget jong pi halaka jingmut jong perkat jong pi don kam hiru kata kunhon namar ublai lo ada tip hi kum banget kilong suwa man suwa jongi ki basida mo kilong suwa man suwa ki ba jabo ba jakria ki ba perkat lai phujat kidon mo handrai kumbalong kilong suwa man suwa jongi kibashida nga ong ipi kibashida ki ong baki kun unu klung wanong brio hakani sla parthe kamut wara elo jong ukha kata ka de jinglong basida sto kibashida kejingit kibashida namar balei haka syong man bandroy ka parthe mo ublei ula de bantate Lada banta te yang ubrio ngiwan long brio neo perthai lang ba ka baha ka banta ka ba ublei hi trai kan rat la banta yangi ngiyo ikan ka jakaru lang ba ka baha ka banta ka jong ublei trai kan rat di te handre ngi pen mi pade ngi thau kita ki an thau brio ki balong kum ta ba tai ki khun tho bri bran ki tok briau ki tru an ni ki asen ker mo kata baro khoj ngan ong yepi lada kat ba pinang perkhat ya kata ka jing perkat ken borobor hi ki ba start haban perkat kidi kristan namar balei bakila start kila yo puli la yo kata ka jing hikai na resep ngi sto ngaru ngadi kristan handrai ngam chumladon kum kata ka jinget badon makipa ngam nget jiru bob jisu di ublei
Kadang Kristen ngam ngej hirupat bau Yesu di ublay. Ngej pat bau Yesu di kon ju ublay. Namar manga ma piru ngide kon ju ublay. Sto. Kadang halor jung kata. Te deina kata-kata au baka jingi pier hang ni ladang ngi ong bang ngide ki Kristen bale ke ngisun ya ki para pan. Hato ngide Kristen besisya. Hato pidon ke jengmut kumbat badan manga. Hato ngadon ke jengmut kumbadan mapi. Hato la daben mapi try ngaladu mesim. Bat ka ong Kristen, bat ka syun brio, bat ka arsap, bat ka arsertap, bat kamdon ke jing le hok. Don tang ke jing sengo hok. Kamdon pat ke jing le hok. Nga mention ini no. Handre ngayu i ya karukom im. Jong ki babon balang kilong umta. Tede na kata-kataw ngan ong ipi ba menta pila ban keno, menta pila ban kento, menta pila ban ben ban ko, menta pila ban sni bitar. Handre pinomla ban liye. Namar balay bangai la dia ngadai tang ubriu. Dari pimpat sengotur ngayai kran, si kran, pindam pin bitar mlilay. Handrai lada kan poi ka klip mat bakat du halaka jing im simet pin sakan ma wenga namar balai ngade uta ubri uba pi baro pi ya iben yenga pi baro pi isi yenga naka dur khmat ka jonga na ka jingle ka jingkam ko jonga na ka jingkran ka jonga deina kata-katau bangayai kran ngayai kran namar ba pia pila along kita kinung bisar jonga babun pia long kita kinung bisar jonga pidawan pi kidan kibawan mo kepe kile puntu ngap del dia ngatip ya ka action ka acting ke jongki ngale kum bom yui sto dan teng bawan la pet bit na jengai pet kumne ya jentot kal tir mi ngap de ngale bom yui dan masui idur kmat jonga ngale tu bom yui hatu pila ban batai kumba pi pet bahai ke video jonga tek kumba ya pasiau ki parisi haka temple kade ke jing hikai jung ki Kristen hiban le kumto haka por yo trai sukrisu mano peniap yo trai sukris dai ki Kristen mano badai ki gentil dai ki Kristen mano ki antichrist dai ki Kristen sto balik ki mane badai yo kon jung brio ki ong yo ubo di ublei uji suha por bo yap haloding praru ong kopa tumat yaki namar kimtip ya ka eka bakilia kataru kamdon jingpei ka jabeng jongki ndala de penyap ti yo nunu bri babhati sej babe kumtahi kumjo kumbalong ki brio jongi mentala sedang hiar ka burom ka akor hakariti kedustur ke jongi ki iben kelai la yala ka kemi nong kha yala ukpa nong kha ndala yap hane stay mod layap soot sniang podang im iben iko pencim dawai benut dan pisa dalayap ot sniang yo pisa don pisa daki nang im ban yo es ngobha bal utnga lende bal lakatnga lengbo ya kikimi kikpa sya jakabu ki cakari kitemen kata bar ko kan ong ipi kadik wami na kata ka style nong way ka style pareng ngan ong ipi haka dustur lani haka jing im sida jung kajat bendu jungi kam judon ka bakum kata kakur kajat ka bengi keren krem ka jingkit kli kam don jing mento hiru tak kur kajat ka jing i kabala bantit dak tangka kam dei hiru ka jing i
kahok kabala bantit da katangka kam dei hiru kahok kajing start kabala bantit da katangka kam dei hiru kajing start sngau thu hang ta na kata kadaw ngon ong ipi kajing start perthei barok khoj ka bangi ki breu ngi perkhat kam tam ha kani ki jala jungi bangi sngau start kam dei hiru kajing start kata kajing start badon ha ka jala jungi ka dei tang ka start thok ka start to ka start arsap ka start bam ka start kwan lalot ka start penjot ka start bamdu tang katahi kata ka jing start badon jela jungi dei na kata kata balai bangas kawan ha ka jingmut di perkhat mani nga satho no nga soong kam don jingmut bandon ka jing sngo hok bandon ka jing sngo hok mo kam don pat ka jing le hok ade halor jung kata kanong rim ti iki ai baro kiba phiu asngau ha ka jing sisang ngamut be ban penduk no ai kana ki tu sal junga handrai ki don kiba kwa ban yu i ban ya tai ban ya kran ban ya lap ban ya rio ban ya kli perthau mo ti amdon ka ai ban bangan kran yi phi handrai karai kadina utei kamde nanga ti nga ngamla ra ban kran la dehi nemal danga kran la dehi ngapan khan la dehi along te ngasakut ndala ong utei uthliet junga ulami hi ka karmeng sentur junga kala padia hi handai lida utei umpat ong ngamla bani ai dia mat yenga phi kinu kersan junga phi ki bai bathon junga mat yenga waju kanto jubor ladam pat dei kapor kapan mat na phi ngamde ro uba perkhat ika pisa ngamde ro ba perkhat iki baro namar kumba phi ong baro ngaro ngahun da phi ong biet ngahun da phi ong buat ngahun da phi ong krislam ler ngahun da phi ong kat da phi ong ngahun be usipia ngahun sto te da phi ong kat da phi ong ngahun namar balai ngahun namar ba philai bisar lupa yang ngah ni perthai namar balai banga krani kita kantin namar ba kum ubrio ngahap himan persong thu ilaki jong sto kum ubrio ngi em perthai ngahap persong thu ilaki jong namar ngating lada kijot lani kiyap ngapat ka donut ngapat halamar we amdon manu botip handai ngan le akum no bangan hikai ngamdon kanu kalat kalti bangan le dala dia ngamdon kanu kalat kalti handai tang ki jing duai ki benga duai ubli terkendat mauhi un sepersong thu ki jingmut perkhat jungki kadai tang katai banga duai ngakarpat ubli mdon i isu hangni mdon i isu nganong ipi handai walda teng habanga perkhat don kapur banga jau umat ngajau umat mde na matai la dia ngajau umat na kabanta jung ki bri lo jong nam ta ki hinman ki para ngajau umat na ngamta ki bahieng basam ngajau umat na kamta ki prasnong pratha ngajau umat na kamta ki prolok prajor ki badai hakajat bri jungi baling ngakran ni kata namar haba don kanu jung sipa ngasupet ki kman namar ngamla bali namar yang ngala kha kani banta namar yang ngala kha kani banta ngamla bali handai tang ki jing duai ho le ngamong ba ki jak dan riu jungi kasniu sto ngamong ba ki briu jungi kisniu dei kinong yalam hi ki basniu bangi sasniu tie lada unu ngelam ubabha karkom penyak jongkiru kabha ban kitrais nongru kibha lada kinong yalam kisniu karkom penyak kam jongkiru kasniu kitrais nongru kisniu te deina takadaw ya ke ek balatho kala urlong lut hangni
hakani jaka ia perkat sama pi ki baju pet bah baju kerjaan bah kani ke YouTube channel junga namar balai nga ngadi bru bunya handre hakakam la ka jong ka bah bentamo hakapur bangatri da kowi ka kam ngalong dukumbai hakapur bangatri da kowi ka kam ngalong dukumbai hakapur bangatri da kowi ka kam ngalong dukumbai tin namar balai kani kalong bangapan i kanuksa na kabenta kitu kinong kersan jonga balai lada pidei unong kersan jonga tolong badang do todong wadu sngo bahe wadu sngo sarong wadu sngo khlau wadu kwa rong perthei handre tre la kakam perkhat halai jing sngo thu la jong to imdok halai itai jing long la jong nai ju kwa nai ya kwa e ka jong no jong no nai kwa e ka ba utei uyo ngarungan yo lang nai kwa mta skap thu halak hala ijing sngo thu skap thu hala ijing long la jong skap thu hala ijing yo jing kot la jong namar balai ngakran ni kata bun nadu kapor bangadang le school ngadang khana ela dia aba kibriyo kithiet liberty nga ngathiet da juti jeri aba kibriyo kithiet ka back school ngatang bala biang ka uniform kala biang lada kibriyo kithiet ya ka back school nga ngathiet dai plastik Carolina mo sipo dungka ngara sinyang ti ngamdor ka jing skoper ngamla ban ong bi dia bang abli school ngamla ban ong il dia bang start ngamla ban ong il dia bang bi handrai lada pia ka no nga hon be ngasong tanat be te kamdon ka jing skoper handrai ka ei pede ka bapen perkhat inga kalong ba hakani ka juk babun kikna lani kibadang kirang salah ni ka juk penta kisno bayar dia ha ba ima po ari Amerika bat ki iwet ban pet e ki kmi ki kepala jong namar ki kwa banong light lan te sto banong light lan ban skap lele ki jingruai jong kilong suwa man suwa jongi kum ki jingruai jong uskan rowel kum ki jingruai jong rana khar kongor waro pede kurenja don borenja kitu kiba arwai kamtamia ki jingruai jong u anil no kendri lani ki jingruai ki bon mo ki jingruai ki ba ngaju ngam hakajuk mental awet namara kajuk menta kalong be DJ dung kalong be umtate sngobang ni kata Henry hakabakut poi ayu kilangkot kajingmut jing perkat kilangkot karata kilangkot du kajing em ban kajing yo beriu kloy lani kajing yo songkha kloy jing songkha khana kadai kata ken kabangi ngi dem perkat lada pi kajat beriu lajong lada pi ialah katan raya lajong lada pi ialah khandau siap lajong lada pi ia ka jala lajong lada pi ia ka bahak benta bo ble terkandat u ai hakani kajat beriu jungi tongin ya tai tongin ya lap tongin ya riu ken ini kendo parang ba ken ya tai ken Henry hato ukna hakani kajaka udai sisa ukpa jung orang ba lani hato lada urang ba jong kane kajaka udai sisa ukpa jung kana ni hato kalong kemi kala banya le thma ni hato urang ba ula ban pongska kani kalong be tang ha ki jing keli hi ngin yakut bat tang ha ki jing bunya hi ngin yakut amnon ai kabang nila ban thau perthei handai kalong be ka jinglin pasniu jong kani ki jai benri kalong be ban kedaukti ban kentho ban kenno tang pramangi tang katahi amdoni ai kabala bantai namar balai waju ya krani ke jing teli namar dapi krani ke jing teli tang kawai ke hima tang kawai ke snong bahap akawai ke hima bat kawai ke snong bahap kawai ke hima dia kaja nayekran ke jing teli jung kasi
tang hapo hima khasihi tang kawai ka sinong ye kawai ka sinong ngi ladon pa katma na kawai ka hima ye kawai ka hima ladon pa katma na kawai ka balang ladon pa katma kawai ka sang balang ye kawai ka sang balang ladon pa katma kumta terter waju ye kran shu nang dei sakmat iya ka jingi tali na ye kran kahun batsuk hala ijong ijing senguthu lada pi ngai enga pai ba senguthu kumbalale daulong suaman suwa senguthu hala ijing im simet la jong trei kta kamai gaji khanang bandup pahu pahai bandup yabit yabyang hali yang lasam nai ya ki khore are kine baro khoi kita ki ijri ijai bandu kide tang ki kam khanaret sudah nganong ipi kide tang ki kam ban mantoi manor mano tiba lei phi ki khore nam takari baka ijai bandrio lada mangangan yap hato pinhon ba umrus pa im lada ngin ya ki nakamantakari baka ijai bandrio mangi ubadok borus pa uyo mantoy te pa shua bo unmi shua utu umarus pa kan umar ong bai ijri ijai benri la perta utu baladon building sau santali baladon le jakaputa baladon kayeng kasam ke bahe mo ha sor silong badan dukan sau santali dalami utu te badeng dok terong langet sto ngoto ne lada ngai la dia nang imadan lada ngai la dia nang de udah ju lada ngai la dia nang de musi lada ngai la dia nang de tang unong bau mahayau lada ngai la dia nang de tang misteri lada ngai la dia nang de tang unong sarnyut ngan ong ijri ijat benrio ha lada ngai la tang kayeng ban song amdon ngan ong ijri ijat benrio ha lada ngai la de ki khon jonga kinang yai lang khoj kan ong ijri jai benrio sto jaro ba sempang ayun perkhat nang ni ayun perkhat ala de wadda mod bitar namar kata pinom lalat ihru ya kata ka banga kran ni pi nda pila tengku ala de nda karta kelawan hapi lani saja kelawan hapi kumbangat manga badeng dok turang mo kumbawan hakajing im jonga bangaya adu menta hakata por hi pin sakra perkat hakata por hi pin soong bet kade hande yamanta pinong uni udai wasun jat benri uni udai udalal uni udai udola uni udai kat ba fi kren sto hande hangne pim doni yesu namar balei wat ikakatien la jong pim sngo bangshu sto ya kadustur le tenai keren namar mano bapendu bapendu yat persi de mano de kunhun barang kristan sto kat bai ki wan stor mla ban pendu sto ne mano pendu kadustur hato ke yat persi kam de ke ba ale da ulong sua man sua pinut bene keren ni kita kum bakaran manga ki wan stor ki kha nakap nakasengi ha tang ba na kayat li te kadi kakyat kayat sao kam de kakyat mo kadi kawan de ani bade halor jung kata dadi yat persi dia li ilong kumi kasi te tin sto tho dak pila ban khang ikwan store hapo ka jalame khala ya pila ban khang ikwan store hakani ka sorsilong kata kadi kejing bahamo yes jelak kristan yes jelak kristan mo babaha bahok yes jelak kristan babaha bahok jelak kristan bajelai udrox yes jelak kristan babun kawan store yes kadi kata kan tray manga tray mapi mlong ot dieng kalong bean bapenjot kalau kita lakang ko ot dieng tanga selen dut kalum kawa yes kadi kejeng baha jong kajat benre jongi bala im uyuronium ude ubasnio andalai othit jaka kinong silong siapo domyasian siatai siapo
cetai sepo badan uranium mo hakata kapor kam long be anchu stone em mantau long be an stone em da perkat bah phi mo ti cetai ndala poi kibri bahaya spa ndak le yo thiet jaka ha kitu jaka em unnam long be anchu ro uranium sto phi sto ne em mantau nang long be an nemar bakim pat yo thiet jaka satu unong long be an sto ne em ndak la yo thiet jaka satu umlong be anchu ro uranium sto ne em kade kata keren ya kani perkat naladi ya keren namar ban pen so thu ipi ti deina kata kadau ngon ong ipi ba bale ba ka jingle ka jing kam mo kam dong ka jing ipher ha ka jing keren jonga bat ka e ka bangang pulena ka bible namar ka e ka ba dan ha ka man sem ka onut jonga ngathe lut te henre amdan pe de ka e bangang ngakwa ban le kan bos ni henre ka bakongsan kalong bai ba pin perkat hinala dia ke balai pin sungai tang bang keren manga pidi mencu ngap ika badai tebat ika balat tebret sto tede na ta kadau ba ki ba wanja kan ka jing em ka jungi la ni ha kan ka jela jungi la ni ha ka jat beri jungi balai pin keno ik beri mana par balai pin keno ik modi balai pin keno ik Amit Shah ha balai pin keno ik BJP balai pin keno ik dekhar balai pimnot ban keno direct ik beri jungi kita ki balai kumta sto balai pimnot ban keren ni kata hato kani kata ka jaka ka bangi ngisong kamde kata kesencar pat ba ha mano ba set ik sentur jong phi balai pimlat ban keren mano ba penting ye phi tieng namar ba phim dan hiru kata ka jing perkat na ka banta ka jing bha phi tieng namar ba phile asniu phi tieng namar ba phile arsap phi tieng namar ba phile ri phi tieng namar ba phimle ka ba dei dei na kata ka daw pisa tieng ka dei halor jong kata dei na kata ka daw ngan ong phi hande yaw breu ba im la ba trai sitom hala ka mon la jong pida dei no kan dong ne dei si sinoro nga im gu breu la du nga trai ring mati mat jala jong nga khan khmil ti jong no nga khan ba mi ru ka ma jong no sto nga im gu breu la du phi sto ne ka dei halor jong kata ti phi la da phi long balong manga nei bareng do tro what you snap ini no bon penwit ya de ka jong ti phi penwit ya de ka an sto what thing ini no the people with akajuk mentali kasuk tang sul akan thot ye sung tho be makla ring do video pelat social media sto khnam ka jing sneu kat khoj nak ni jala jungi amar kani bar khoj ka de ka jing te marau jong kita ki khwan man toy ka jing ka de ka jing le arsap jong kita ki briu ki bakwa nam ko burom what you think ini no to ting burom ya la dia mo to ting burom ya la dia ya ublay terkenal to tieng buram nala dia ya ublay terkenal waju tieng yo prabrio waju tieng ya ki jong deng pertai to tieng buram ya ublay tieng ya ublay namar ba phimla bandri na u to tieng ya ublay shwa phinle kanong no basniu ba phin laj na ki jing sniu ya la dia to tieng buram ya ublay khanang ba ki kam ki jam jong phi kin duk man ba to tieng buram ya ublay khanang ba phin laj na usai te sai kom jo jing rum to tieng buram yu blai khanang ba phin laj na kita ki nong shun ki dusman ki jong phi to tieng buram yu blai khanang ba ong kadol ti phi ka ba bha to tieng buram yu blai khanang ba ong kadol ti phi sakal ti ka ba be te dei na ta ka daw ba ka e ka ba phi yu sngo phi kwa ba ngang na pancha ngana pancha shu hanre ka e ka we ka long be ba kajing ang nut chunga kadang slam ngamla ba dia thu namar ngam dei ubrio uba pertalupa namar balai ngasung thu halai jingyo lada ublei trakhendat hi upon urlong kata hi kan pan kemen ni kamen sim chunga lada ublei trakhendat hi u ibet yang aban sim no isteng poru kata hi ngamla ban li ye tede na takadaw ba
hala ijong song thu andre nga perkhat nga kemi nanti ya ke ke bah hi adu mentah andre kata kam dei kamon hujung apa kadi kamon jong pri terkenal ti mentah ngan pulia no naka kitab yang start mo naka nong keban nyau kani bangal ada pelaj la arsin laisian andre ngan yai pulia si yai pulia dia ka bampor nga namar ba ngadi bru bunya te ban pensai kani mon tang ki poin mo ngan simon pensai ti kani na ka kitab yang start na kalunong keban nyau ka dukot pakat ar dia ngala chat kemen haki baro namar de ke jing start ba penyo yaki handre nga klem da tip bakade ka keme jongki ka bangala yo nong klem kwan mantoy ngala ailem klem benut ngamburi ya kaspa jongka kalong ke jing show ka ban omlut lano yaki brio ki bayo ya ka kilok ublay ubas ngobha baki lapan mantoy da ki jing hikai naka usolomon uduai banyo jing start to ublay un ai bangan keren dak basyong nia bat bangan se ki jing perkhan kum ki jing ai jung u namar ma uhi udai u ptenanti ya ki jing start bat ba pen iru komi ki bastan namar ngi bat ki ktien jungi ki don ha ki kti jung u kum balong ka jing nang bat ka buit rekam dei ma u bala ai jing tip ka ba pakai ki e kat badon ya ka jing penya ya ka perthei bat ya ka bor jung ki met perthei ya ka jing sedang ka jing kut ban ka pedeng jong ki por ya ka jing phaidien kala jong ka sngi bat ya ki jing kala ki ayom ya ki jing telun jong ki snem bat ki hara klur ya ka jing long ki kenjamran bat ki sap ki merat klau ya ki bor jong ki leer bat ki bor bat ya ki jing perkhat jong ki brio ya ki jaj ding ba ya pher bat ya ki bor pen kot jong ki thet ding ngala tip ka e ka bari bat ka e ka bapau na ba ka jing stat kanong aidur ya ki e baro kala hikai yanga ti na kanika ka dukot ka ba arpu armo ka jing yero e ka jing stat haka don ka mansiem ka banang ban perkhan bat ka bakhuj ka batang marwe ka ba bon sertap ka ba kenjaman siem ka ba khi lenter ka ba penak tien bat ka bom don tengit ka ba tikna ya ka bomla ban pensniu ka ba i iki ba bha ka ba nep jingmut bat ka ba do sni ka ba sungur jinglong ka ba i brio ka ba yaini ka bomla ban bakla ka ba pale jingmut ka ba don borba ka ba yu ilut bat ka ba samlang ba ya ki mansiem baro ki banang ban perkhan ki ba sungur bat ki ba klemet ai ka jing stat ka kamsting jingki ban ya kano ka jingki namar ba kalong ka ba sungur ka tap klub bat ka samlang lang ba ya ki baro kalong ka jing haw mansiem jong ka bor ublay bat ka dur ban pau ka ba sungur jong ka buram ubahlor tam te kumta omdon jing jakria ka ban yorung haka kalong ka jing phalang jong ka jing sai bom jukut ka yit khmi baklem tho bria jong ka bor ublay bat ka dur jong ka jing bha jong u la kalong tang ka we pan ban kala ban le ki baro la kam jukala yala dia pan ban ka pathamai ya ki baro hamala ki pateng ban rio ka prung ya ki mansim bakhoj bat ka panlong ye ki lok ublay bat ki nong ithu lupa omdan ba ublay u kham ban ye ubrio ba im da ka jing start namar ka kham bhabrio ban ye kasngi bat ka palat yam ya ki hara klur baro lada yanu jor bat ka jing sai dangla maka sibun ba namar ye ka jing sai ka but ka miet handre ye ka jing start omdon jing snio ka bala ban job kani ka jutang jong ublay kani ka ktien jong ublay ngasngu yu ublay ti manta phik ba pet bhai kani ka youtube channel jong aba reng do todong ba hateng mo ngasngu thaj ngasngu juram namar ngatrei bun kam ti handre kadon pat kapor ka ba ngalaj por keluj untunga namar ka jing penlong jendwai mana ka mit ka penlong mana ka step ka penlong namar beli ngalong tong brio ti ki bro ngalong iki la dei kumba kano ki brio mo boong uni udi bru basniu uni udi bru kuntang ong hoai ti dan ki ba batai mo ki ong ba uni ula kalang ong hoai namar ki bro ngakalanim kelang asniu nga bahanga ngamti ba ya ka ba konrat penya ubli ta kenrat penya nga hun be ngan le kum no
habang am tip te ngade eiru ngalong kumno la ngan yap lanu ngan kai banjala sai singir ngam tip te de na kata kadau ba kitu kiba tip khamba moi ke jing em jonga to ai ba kin nang batai su su nak benta ka jing em jonga am juli lei ti to ai ba uli terkendat un don kat bat ngabat phi kinong kersan mo kumju kinong kersan bat kumju kiba persa ba kin gitu sonol jonga khnang bo uli terkendat dot un don kat bat ngi ha ke jing le ke jing kam ke jing tre ke jing ta ke jing ngi abang ithia abang isyong abang itreng ta un telat ngi na ke jing ma jing musau un lam yang lenti ngi sa ke jing ba bat un kedau lenti ngi ya kan lenti ko ba khanang ba ngin dubla un sakri u kat bangin yang im ngin sla pertai khanang ba u blai terkendat hi un ya don kat bat ngi haki eke baro khanang bangin dub man ba haka sngi kajing im ka jungi ka bangin yang don sla pertai te tangkin konten ko blai shiboni fi baro kamer usuk kamen